Ka Narwan Multipurpose Cooperative Society Limited mentaka sengi kala sedang ya ka Orange Festival shnong Narwan. Ya kene kata masa sohñiamtra en penkut la syai ka sengi ka lai pawai tarik ukala lingkot arja al pausau ukongsan uba polling do ula ai myntri bat penslur syuk ya ki shnong ban rap ya sohñiamtra. Kum kadak ka jing penslur bat kum ka jing kershan ukongsan ula no senyang sanlak tingka bat kum juru ka MLA ka than ka kongsan ta merishela kum ka sembut kongsan kalano senyang lailak tingka syaka Multipurpose Cooperative Society Limited banang kentiu syushu ya kene ka kamrap sohñiamtra shnong. Kajing temu buat kathong ka bahak mat jong kene ka tamasa kalong ban pen paunam yu sohñiamtra ubadan shnong omtang hapo ka jela henry shakiwe kiwe ki jela bat wat syadu kiri jong ka pertheiru. Hakabede ba kene ka tamasa layu iya ka jingkran bat jingbatai na ikong Rosemary Shadap layu jingkran ru na uwahe shnong Narwan uba lamsuk langstang hakaba ula ai tiru ya ka memorandum ha ukongsan bat ya ka program lapanyat da uba EB Charmang. Ya kane ke jingtung sohñiamtra jong ki hani ba palat masiteng na ka population kalong involved kadon benta ha ka batung sohñiamtra kani kedai ke ba ai jingkermen bahani nama ladangi pej ya ka lawe ke jong ka state ke jongi kanong desyo ha ka mining kam desyo ha ki wigwi pat ki kam kata ka bangi on sustainable growth ane ka jingsan ka bala ban ne kadai lingba ka tourism bat ngawan hani kumu Myntri Minister in Charge Tourism dagba snokben ban yo snow ba hakani ka shnong ka jongpi kumba south pa na kinong shnong kilong kibedan benta directly har batu yu sohñiamtra bat ba lala arupan penpayu sha ki international market kum ka Dubai ti kadon ka jingong the sky is the limit kabumut ba katay kesuy pedang gide banile ban jo shadu shatay ha kijing tray jongi ha ki kam ki jongi ha ka ki ka kamai ki jongi ngim dei ban hun ban ong bang sohñiamtra jongpi un lek nang ni na Narwan ban utkut ha kliriat iso sarong ba kani ka jela jongi benda ka perthai kala nang itu lakadong turmeric kepercayaan kalau itu mentang layu yang kita bagi orang ke GI tag usotrun jongi ulalek syakiyo jong ke Europe bat ke South Asia tingawan pereng jumpi ban ong wa abangawan ban play ya kani ke first Orange Fest hari ni Narwan ngakwa bangin penting kena bahkan ni kamdei banlong ke local event kamdei ban sakut tang hakani ke shnong jongpi ai ba uniu sohñiamtra unpoi syaka perthai barak kawai jong ke independence jong dari India sohñiamtra na riwar ula poi sya Middle East jong ga Asia te mangi lelai hakani ke 21st century balai ngimla ladangi yadon myntsim jong ka jing tray rengkat myntsim jong ka jing tray shitam bat kham tam ka support ka ba ka sarkar kala banai i emli jong pi ilai ka jing kershan yong lailak dan benda kani ka festival tengah kamu chief guest dengan penhek niat yang pertama dah kawa nak benda kasdam dengan kebena sanlak tinggal kani kalau tangga jingkershan hendai kawa kongsan hi kedan hakikti ki jompi ublei ula ai ula the ki jingkurku kani gari ki jongi pipet ketika kshat ki pet mentan dalam ham saat ngan salit dalam dia dah kamet tapi mentang segitu sulung dia de yo pejaan tu mah melak pisuk ngan salit ringkat bagi Emily jongpi tabang abang alak ban ong lupa kalong
yin ai ke jing dershan full support na kalian ke Department of Tourism. Kadai banong approachable kene ke kisat ke jongki. Kadai keri ke jongi, kadai keri ke ba ublei umdei tang bau u la the ke jing kerku. Henry u la the kerhai. Ngam tiap kat nungut na pi kipalapoi syakiwei pat kiri jong ke perthai. Henry kawai na kiri ke bangia tiap ha kadai keri Israel. Keri Israel kata ka Prime Minister jong ki ka Golda Meir. Sisien la kli ka kai ke jing klan jong ka Israel. Ka ngi ha Israel ngim don AA. Ngim don mar po kendo. Kim don deu yong kim don motion. Ngim don rap don riang. Kim don so don pai. Kim don AA ru. Ar na kalai benta jong ri Israel kadai ka rishiao. Henry la kli ka Prime Minister ka pat ka pidan. Kong kaspa jongi kadai kibriu jongi. Ke chnong karpang ba hapo Eastern Hills. To we do you apika model village sa kaw aro ni nam tao nu so api nang kong to so yang pi wa pa nam bhau nang kamo husnem arajar khatle ipor ngam peng manakam ka MLA tang manakam ka wi he ko jo ichem gilok ki dang kamo ba ki hagawi gi shnong yang ki kini ki non tribal jo ang he nu ka shnong Narwan akan nu tipi ka shnong Narwan han pia tipi lamba usok yang pi ngat ki nugi kamu bha ki teli langgi ya kan ke shnong ka Narwan ka wi to ka shnong ka wadayo ya ka model village le akan ke shnong to yo liti mesti malwi lamba ni usok ka nam ka Narwan na poi wa kaleng-kaleng ka partai te naliang yung ako open skill pi namun ta kan ke festival yung pi wow EP ka scheme yung ki MLA na MP malus ne mo man pila to ngau EP malus ne na ka scheme ki MLA to lelak kun kau EP malus ne jing thmu lani ka thong bahak mat jong ka ne ka tamasa ka dei ban pen pau nam yo sohñiamtra jongi om tang hapo gejla Meghalaya Henry syakiwei kiwei gejla but what shadow ki ri jong ka perthero hoy ngim shamlala ban pentikna hakino kisnem lasdang ban thung ning kongi kitan riding so Henry da ka batwa jingmut bada ka babut din na kiriu temen bat kimen barim jongi ngilala ban ringdol bat sneut ho ba uso uladon hakane ka shnong jongi om dunashu ya kasan spasnem gabamot nado kipor ba kimen barim jongi kimi nasangpung banwan seng shnong sendon hakane ka shnong na penpang gejing somu ya ubelai try kan rat ubah klik ram ba ulu kerpu ya kan ke senong ba i jongi da gejing long gejing man jong meriang bagin yo ban celebrate entah kesni mata saya kesni yang kan ke Orange Festival ba ubelai try kan rat ula ai ni ke meriang ke penha bat ke penbang ya gejing long jong unek sohñiamtra kan ke senong jongi bat hagaju ke poru ngai nu ubelai try kan rat ba ula sumar sukhar ini hatok ini ki seni ke beladat soal bagi penkrek ya kan ke festival bola ahli ya kemet kepat ke ba sait ke baklan klang menginjak ban pendat ikam haswa menpoi kene ke seni